Ka Cuba Missile Crisis kadai ka wenik jingjia bede ba ka Cold War. Bantip ka ka Cold War, sumba bantai ka video ka bangla upload dangshen. Ka Cuba Missile Crisis kadai ka jingjia ka bala bu ka pyrthei hatmir jong ka thama nuclear. Ha ka ba ka USSR bat ka Amerika kila janyile thama da ki nuclear missile. Kani ka jingkan at klane adu khalesngi. Amdan mala mudur baka ka banjai ka pyrthei lada kini giri ki badan nuclear bomb kinyele thama paramaki. Ka Cuba Missile Crisis kelajia hau benai Oktober jong usnem kakanespa rupuar. Ha Cuba kari ke badan ha Atlantic Ocean syapang syati jong kari Amerika. Ha Cuba kadan ka surkar komunis ka dalam kamat do Fidel Castro. Ka Amerika kam sutenat ba andan kari komunis hasenda jongka. Kumta kari Amerika lengba ka CIA katnat sentiat jongka kala persyang penkelem ya ka surkar komunis u Castro daga papenihar thama ya ka Cuba da ki beri gula petwir na Cuba hi ki bile persya ya ka jingsan syar u Castro. Kini kinong her thama kila sya penrem ha ka thama balakot ka Bay of Pigs invasion ha usnem kakanespa andrupuway. Ka Amerika ka yai persyang bej banher thama ya ka Cuba. Kumta u Fidel Castro ulapan jingrap na ka USSR banjada ya ka Cuba na ka jingtmu her thama ka Amerika. Ka USSR jar kalapan poi ya ki nuclear missile sa Cuba. Ka Amerika kalatip ya kata lengba ki dur basyon da ka lingsoin U2 ka lingsoin sentiat jong ka Amerika. Kawai na ki lingsoin U2 kalasya asyat panahap ha Cuba. Kumta ka Executive Committee on National Security jong ka Amerika lani ka EXCOM kala kentu ya u Presiden u John F. Kennedy buon sedang no da ka airstrike ya ka Cuba bat ban her thama ya ka Cuba ban khanglat ya ka jingwan bu nuclear missile ka USSR ha Cuba. Ka Amerika kalapan kre da ki hajar ki spy ha Florida. U Kennedy ulapan bena lembagi television syapang ka thama batla activate ya ka US alert system ban pentip ya ki pejba syapang ka thama nuclear. Henry ka japat ba u Kennedy umpat kwa ban sedang ya ka airstrike bat da ka jing manjur ka EXCOM ula hukum ban pentrikam sywa da ka naval quarantine. Ka naval quarantine kadai ka jing hanglat ya ki jahaj ka USSR ban rung sa Cuba. Katba ka jing kren hapdeng u Kennedy bat u Presiden ka USSR u Nikita Khrushchev kadang yat syakamat kalajia ka jinge suthu bakla hapdeng ki American Navy bat ki Soviet Navy ha ka duriau Atlantic. Ki American Navy kilapan ham da ki depth signal charge kum ka jing maham ya ki submarine ka USSR ban tur syakmat bat ban mi no shalor kasla duriau. Ka depth signal charge kadai ka jing pyrthei bom hapo duriau ban pikhinyo ya ki submarine tang kum ka jing maham. Ki Russian Navy badon ha submarine kilas huthu bakla balik si ka thama kelas dang bat kila sya ther bom ha ka Amerika. Ha kata kapor don laingut ki Russian officer ha submarine bat arngut na kita ki officer kila syemi karai ban launch lani ban siat no da ki nuclear torpedo ya ki jahaj ka Amerika. Uway na kita ki laingut ki officer ka USSR u klem manjur ya kata karai ban siat nuclear. Kumta klem ka jing manjur jong baro laingut ki officer amla ban launch ya ki nuclear missile. Kumta karai jong uni officer u bakarteng u Vasily Arkhipov kala pelaj ya ki kiri na ka thama nuclear. Ya u Arkhipov lasin kum u beriu bula pelaj im ya ka pyrthei lani the man who saved the world. Kajing ya keren yesuk u Kennedy bat u Khrushchev kala saiso bat ka Amerika kala kular ya ka USSR bakan am hiar thamasyu ya ka Cuba
bat bakan weng no ru ye ki nuclear missile na Turkey bat Italy ki bala penyeng ban pedi bor ye ke USSR. Ka USSR ru kalau weng no ye ki nuclear missile jongka na Cuba. Las dang ru ye ka hotline connection hapdeng u Kennedy bat u Khrushchev kanang ba kini ki nongyalam kinyo ye kren bet direct da ke telefon kanang ba ka jingjia kum ka Cuba Missile Crisis kan jiashu. Ka jingshim rai ka basta jong u Kennedy bat u Arkhipov kala pelaj im ye ka pyrthei na ka thma nuclear. Ti perlok sumah ban like ye ka ni ka video bat sumah ban da kershan da ka ba subscribe ye ka channel. Kubleshibun.